khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U President Rangbah ka Khasi Students Union Bah Lambokstarwell Marngar, haba kren halor ki projek bapher bapher jong ka sorkar jylla kiba la twa bad orpait, u la ong ym lah ban kynnoh ïano ïano lada dei na ka jinglong jingman ka mariang, na ka rukom pyntrei ne kaei kaei bad ka jingbakla na ki bor pynïaid. Hynrei man la ka por la sakhi ïa ki projek sorkar bapher bapher namar ka jingshna ka long kaba torti. U la ong ka jingmang pisa ka sorkar ïa ka jingtrei ka long da ki klur tyngka, hynrei ka jingpyntrei pat kam ïahap sha bneng sha khyndew. Kumta u la ong ruh ba kine ki jingjia ki long kum ka jingpynkyndit ïa ka sorkar ba kam dei ban kynnoh ïa ka jingbakla ka rukom pyntrei bad ka sorkar ka pynlut bad pynsep ei ïa ka pisa u paidbah. U la ong ruh ba ka dei ka kamram jong ka sorkar ban ïit bniah haei ki bakla, la ha ki nongbatai ne ki nongtrei, khnang ba kan ym sep ei ka pisa jong u paidbah bad ban ym wanrah ka jinglehrain ïa ka jylla hi baroh kawei. Ngi la i lyngba ki lad pathai khubor kine ki projek bapher bapher ba sorkar ka la ïaid shakhmat ne ki twa ne ki orpait ne kune kumtai. I nyngkong kata jaka ïing kali hynthie hapoh Mawïong i la sdang ba orpait. Kato ka jingkieng hynthie na poh Mawlai Bypass ka la ngam. Te ba kham pynlong kyndit shuh shuh ka long wat kato ka assembly la hap noh, tu dum ki ong ka khlieh. Te ngin kynnoh kumno. Teng teng ngi ong ka dei ka jinglong jingman ka mariang. Ne teng teng ngi ong ka dei ka failure ne ka jingbakla jong ki nongshna. Ne ïoh ka don kaei kaei ka jingbakla na ka liang ki bor pynïaid khamtam ka sorkar. Te ym tang kine ki projek kiba ngi sakhi mynta bad kiwei pat ki projek bunsien ngi ju sakhi ba ka jingshna teng teng ka long torti haduh katta katta. Te teng teng ka jingmang pisa ïa kano ka projek ngi i da ka poi da ki klur ki klur. Hynrei teng teng ka quality bad jong jingtrei ngi i ba ka long sha bneng sha khyndew. Te nga tharai ba kane kaba jingjia kumne nga tharai i ba ka long ka jingpynkyndit ïa ka sorkar ba kam dei ban compromise ïa quality. Namar da ka sorkar compromise shaphang kata quality jong kano ka jingtrei, jong kano ka projek, la phi ong ka surok, ka jingkieng, ki building, jaka sah, ki shna dirkam sorkar bapher bapher. Khadduh khadwai nga ngi shim bad ngi pynwandur ïa kane ka bynta ka long ba ka dei jingpynjulor kai pynsep ei pisa u paidbah. Ma kine ki mang tyngka bunsien ne ki dei ba teng teng ki ong ki lum khajna ne kitai ne kitai khadduh khadwai ki dei pisa jong u paidbah. Kam dei pisa jong ki MLA shimet ne ki minister shimet. Te ka dei kamram jong sorkar nga tharai ba ka dei ban ïit bniah haei ki bakla. La bakla kita ki nongbatai, la bakla ki nongshna, nga tharai ka dei kamram jong ka sorkar kumno kan ïaid shakhmat khnang ba kum kine jingjia kim dei shuh ban jia. Namar phi shim nuksa ba phi peit ba ki surok, ki surok, ïa ki kali bapher bapher. Teng teng la dep seng rong na kita black topping ïa ki bnai ar bnai ruh pat don la da long biang kumjuh. Te long ba shna shi shna, shna shna kajuh surok ngi ba long shu pynsawa ka pisa. Dang bun ngi ki jaka ban donkam ki jaka kiwei pat ki bynta ki donkam ban kyntiew ka jylla. Te la ki shu pynsawa ei ka pisa tang shi jaka. Kaba bunsien ngi teng teng ngi hap ban ong teng teng ka la don kata compromise quality ngi ba ka long ban ka jingpynsawa ba pynbijai ei ïa ka pisa ba jaka ba tu ka pisa ba kin develop shi kiwei pat ki bynta ne ba pynkyntiew kiwei pat ki kam ba donkam ha ki shnong ha ki thaiñ bapher bapher. Te ka shu pynsawa ei tang shi kam ba ka long ba ka. Te lada kum kine ki jinglong jingman ki jia hapoh ka jylla jong ngi nga tharai ba ka long ka jingïaraiñ jong ka synshar khadar, ka long ba ka jingkhyllem jong ka synshar khadar hapoh ka jylla. Te ngeit ba kita ki 60 ngut kiba paidbah ngan ym kynnoh ïa uno ïa uwei u briew ne ïa kawei ka kynhun, hynrei ïa kita ki 60 ngut kiba paidbah la jied la pynkhamti ïa ki. Nga tharai kin synshar hok ka jylla, kin ai ka jingshakri ba bha tam ïa ka jylla kumba ngi khmih lynti paidbah. Hynrei da ka jingpteng kum kine ki jinglong jingman nga tharai ngan ong kumno ai paidbah ban pyrshang kaei paidbah ban shu jubab. Lada la dei ka